Ubiskot udai wei umarap ubala da piklam penbiang ka icebox ka adawai imat simla ban penmi so ndai ula lale kum taru ke basusi hi kalong ba kat banang mi kisi ka dor jung biskot klanang tat siba palat da kumne tila long ndai ka dor pat sngau kumba shu ais nyang ro la long na duk kini gi por badang sedang biskot la tat ha tip mentau sunya berjar penriu te kini kere biskot kam long pi duduk kini gi por badang sedang kum ni badang don biskot ring sutu bakador biskot kla tat ha sep ka jing tre sitom haba don yo don dor te ino naman he man re biskot la sedang bandon rei kayo don long kumba silik the kumba shu ai sngo kumba ngi shu yo klam tristom rei la tristom hapan kinong thet sngo kumba ngi shu yo ngi shu khai ngi shu khat nang no ndai kem tip pade ban pen so yu biskot kalau long ka sitom ha da ka bangi habban le shibun gi na ka menta ka jing bha jung ini ki jirmi jung biskot bakin pur bakin yo ban so ban pen mi so kum ne ndai gi nong thet pade ki khen kum bangi shu yo nang no la ning shu le khat don yo don hat menta sunem arjar pun reo kat noi long pat khen so re wah long takador na ka prapel lar ha ka kharoi pi Scott lo sedang bon re dor re ni baik ni Scott baik sedang bon ha mentoi ngi nong rap da don ru tat da don ru la tat sep mentok sunam teh re hodam penban la long ini bro margi lagi reu berapa kah nah duk ini kita rek lagi benai la re hodam setengah no la long ban kai no tasnya man la kar hajar kai kat ar tangkara kar spa ra no kar spa de man kar hajar kat ne rumpat khin pat khin don biskot ong ini ki trai pej pat sakane ka wei chaka long no ong na kham don kane ka wei ka jaka oh na tawa chwen phun tin ne pha la wai paisa sulong tat buka tat no nak prapel salah dah ka takador kadui pi na kanu yang ni halawai ngi ginong rap ngi kemen la dang yu marap ba ulong bah rei ka yo la ne ki bathet pan ki sulong tang kumba suwan pan beng ne wan pan ni kene ka dei ka jing tres tom ju ki bro pai sha du sha tai pai hadu kene ka ar phun nyu tarek jong neu banai jun ne banai ban reu pai ki jing wa jong biskot ka bala shir khai ba rei ka kham susi ka long ba don yo don dor kentu ya ki bor ki bahalol da long bala ba pin kham phai kpat lem si kinong rap haba ki rap bakan don ke jing seiso
Baik. Ini. Utang ka ki ong tas kilo. Khat lai.